Kublai fi sai sin perlok bai jonga las lamba ngam yo shuban le ya kum kane ka jai video ka ba pelong yang abad ya pi ba un ra jing kerku bad kalong ru ka ba im sim yang abad pi bin jan shoblai hoya ke jing im ka jongi ngi la yai lenti lamba ke jing ya le teng teng ka pop ru ka ngi kersum hoka henry ngi tibba ka jing ke jong ublai kadang ya sa bad kadang ya don bad ngi tibba abangi kloi ban phai shu bad kelak bamut ublai ukloi ban map ya pi bad yanga te ka khot bible ka banga kwa ban ya pulelang bad pi ka ne ka por ka de na ka sithi ka jong apostol paul she ki korin ka ba ar lenong ka ba khat lai de khot ka ba khat sau ki kantin ki bong kum de ka jingai jesus christ about try but ka jing ublai but ka jinga selok mun sim khoi to ka long lem but pi baro nganam shim ya baro ka sentence mo hane kini ki jing tho han rengan shim tang khndiat ka bakran sapang ka bor jom sim khoi kata ka jinga selok ka jong sim khoi parlok ani kisni jungi ba menta kalong kisni ke ba bat ki bakan reng kumta kane kabor ka jong sim khoi kadai bandon kadai banlong khlain hanga badapi kumno bengin yo ban pedeng yo sim khoi ban pedeng yo sim khoi kalong ka ba bada kalong ru ka ju ka por ka pasuk kata kalong da ka bangi pedeng yo jesus christ ha ka donut ka jong abat pi compare la dangi la le ka pop ka ba shibun ba ka pensusi yo ble henry ublai udang i khot yang abadi pi udang i khot bangin phai ubat kelak bamut hoi ke jing im ga jongi ke jing im ga jonga sibun ke jing ja ha kedu ada mentar kan sibun ke jing ki mang kedu ke jing im ga jonga teteng amar ke jing yam teteng amar ke jing kemen ro bat teteng sibun ke jing ale ke jing nom sim kamtam henry bat pen klanya ke jing nom sim ke jongi ka don kam bang yo ya ke kabor ke jong sim ba khoi bat abang iyo kabor ke jong sim khoi kita baro kin kia ka jing kia jong pi jisu ong ba the one pia nga baro ki bathai ba kia ka jing kit nga penjam ya pi ka we pra matios nan ti kumta ni kam ya ban yo ya ka jing kia ni ban yo ya ta kabor ni de ban yo ya sim khoi aba sim khoi udan bat nga bat pi ni sa yo ken ya kabor man sakri yo try ni sa yo ken ya kabor ban yang scam hapdeng jogane ka thma bat kane ka perthei ka bakan reng to brain yo ban kerkui fitang kini kijing slok ban ko dan ne ka por ang tak burom ke jong ble amen.